Haka jingili akai baar jong ka 5th Tirot Sings A Memorial Football Tournament Hamadan Dom Maulu Mairang hapring ke MLP FC Persha ek Sinrop Lang FC haka arpo artrik nailar ka Sinrop Lang ka lapen bam da ar lakaway ya ka MLP FC ka jingili apring kini ki arkin hun ka lakring di ki hajar ngut kinang pitkai ki belarisa kerkat prinsit bat kenter jan ya ka bentala ka jong ka liang beki kershan Kamadan berok kawai ka lingu namar ka jingi kun ka lalong para baya biang bor. Da kani ka jingjab ka Sinrop Lang FC ka lakiw syakmat kat ba ka kenhun MLP FC ka lalit pai no syala ka ketem. Ka list jong ki players jong ka MLP football team jersey color red. Balasuk lang nong si jersey number 23, Nyokor Kindia jersey number 4.